Repi Baro chak thup Khubor jungi kadwan Bosco Media Network. Ngini phaisosh ki mat ki bakongsan. Penram juru kaitor Gabriel T Maulong bat ka ADMA ya ka jing shanyon ben ki rio don sap. Pliu MDC Kalaban Maupran ya ka kherdop bandung shalau sotun. Bat ka Royal Combine ya ka nam ladu ya ka tennis ball cricket tournament ha Shillong. Tementang ini phaish ki Khubor ki bakham banya. Executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council Badeiru MDC Kalaban Mauprem ba Mitchell Wankar hakasngi pale ula pli patbai ka kherdop bandung shalau sotun harangkat ka jingdon kinong elam chnong bat kiseng ba pher MDC hakani kasngi ula pli re ko office trekam jong kiseng samla sengkantei bat sports club hakani kasngi lapan ko burom ru yeki kunhun bat kiseng ba pher ki ba traina ka banta ka bit ka beng hasnong hathau kham tam ikitu ki ba khun ya ka khlam COVID-19 tang de minute handrai ban snap ha pade ni don kam pade ban snap ha don kam de slam ban bha te ni don nang ni bon gini ki jing ai sofa ini de jing ai bar de tam ki ba mla dai ka jing trai ka jong phi ka ba palat ikini ni don ki asha ki agan wadi ki balet akieng ban pe ikhlung ban ai polio ki ban ai injection ban wat ik keteng teng nang epi na don ban ai injection ru Tangdai si injection la pet kenang namar balai bam kuat bana injection. Re kini balai keep to give up. Respon asha ganwadi keep to give up. PSF yelek pen snow tho bat mental ada ka kieu bani ka injection ala so tunru dei na ka trai stom jong pi. Te ngam dadan sibun ki bangan keren. Ka kam kadang dawa ka jing dawa ka badang buon. Ngin hat pan trai bakti ban man berdiang ban trai minat. Tang kawai ngong efi bangan nomla ba barabor ben suya ja kasno berkoi naman gidan kam office ru kari ba kajat benrio ru kadan kam lada hasno gidan kam ka development hak dia tu sonsel gidan kam ki an ki ba fer ban te la kam ban roi kajat benrio ngipun ki bel menta ki bangilasna ngipun ki bel ki bangilasna hak dia tu sonsel hak ba nya da ya kajat benrio ko jongi ni don kalan bil ka menta lada kani kalan bil kala trekam kati registration lada ki brio nang ni pas nang jungi ke kwa registration jaka khamtam e banle chem luon na bang phinom dan kam so banle antay po DC office phin sauna dis council ha idor ibaret phin sala banle chem ka bang ka se thu na ya tu ken se thu na ya phi daga tu certificate jungi wa phila ha idor ibaret banyo luon nang benta ban snai ki bon ki an ki bang ila prem ki ba hang ta po dis council ki ba bon ba ki bang ngin daga bor ke jungi lada kadon kasti kamon ke dia ke jupi doi ho play ba play ai ke jing start doi ho play on ai yangi ya kata ka bor bangini i jungai bangin la banya da ya kari ba ke jaj benri Usamla Gabriel T Maulong Badeiru Meghalaya ka Jylla bat haka ringkat ka jingadon lang ka All Meghalaya Dancers Association kilapen remjur halor ka jing sha thok pisau usamla tin shine bor lang khardeu sau Badei nashnong Lyngdoh Southwest Khasi Hills District ubala sha thok pisa hadu 8 lak tam ha uba niskanto potweng ubana kashnong latkur West Yante Hills District da ka ba penbet ban penrongkam ha Bollywood ki bawan nak long yeng ka ba dok ka ba kham kerdo di kumba gila percaya mina bagi day tangki nong berasmi di new beri perkumno ngalango ba ha kan gari khasi jungi kum kini jai beri bagi nampan kan thok pun syukur ye ki beri ba loi kamtam ye ki beri ba na nokundong di nakalian ko jonga nopun pa ni ya ka jingpendram ka bejur but kindiat rumah ko ba ba ngaru ngadi balali isu mentai ki desan fight ya ka ba ni usam latin chan bor la le pa ni ka ni desan fight season 2 nangali season 1 ani tu kindiat hani kalong pa hak tu ko por ka usna marcha khandai ba ngali kon ya ka ni desan fight season 1 ngawan ban ya kendo but ka all Meghalaya Dancers Association ka jialam jong ba kibok ba ka di president jong ni association ka all Meghalaya Dancers Association ka desha tak association ka ba ya rak bahai ki don sab ka ba kentiu shisha di bak kaya pru ya ki rio don sab ki ba yo ban de yeshim menta haki national level kamtam ki bawan ki longyeng ki badok bak kaya pru ya ka bisa ka let kawan ka de ka tekat bakila ai naka association di ngapa chu bhabak ba to ko por ngasio ki sponsorship national state te umtahin bat ka jera pru naka association joka ampol Meghalaya association tinakalian ka joka kung rio don sab sobat remjor ya kan ka jingjak belajar how you samlatin chan bor but ba kerpadu ya police department bahkan tebet you
breu bakateng diskando po dueng ba thok la shukor ya unu samla ba ba un siu no ro ya ka pisa baro ka ba la shim lagi tika jikar part baka jikar tu ga jonga ki tu ki association ki association ki ba chuk penlong ki ki state level competition pas ngobha ba pi penlong ya kanu ka competition la ka dancing competition la de ka sing competition la de kinu ni talent show ka ba pi penlong ngobha ba pi penlong pada pendap pro yang show om ba pinch penlong tang siteng petition tang mo long ga show nanga petition bak bari registration kumni kum te penlong tang katu kani kira pi sengi no pi berkut no pin ai nakani ka penlong ba kadi nakani ka daw nakati ka daw pi sengi no chu ja ka tu tiam nakaliang ka jonga uri ron sap ba nakaliang jongka on Meghalaya association ro ladang itip baladang ipna baki don kum kini association ki bale kum kini jatkam ki bale ki show ba ki pendap ya kani ka show nakaliang ka jongi ni kloy ban shim ya ka action Tina tada nga kerpan, ya police department bahkan le berekam, bahkan yo kem nak kamploy ni ubri, berbau day ruben si bisa dulu sama tin cakbor, anak sudah mau keluar lang jodoh. Tina kalian kejonga, tangkini ketian ni bekerja. Tementang ini pai shipor syaki jingpen benar. Tementang ni pai ki Khubor ki bedangsa. Kahnyau trap Aceh National Movement HANM Ribhoi District Unit hakasau tarik naiwing 8,000 arpawai kalayo bani kendu markmat baru sembut menteri rang baka jela uba preston tensong uba longru menteri ka tenat PWD Road. Kajing lit kendu jong ka HANM Ribhoi sembut menteri rang baban pensngau khamtam halor kajing snio jindai ka surok kali ka bajalan kumba prapau kilometer nas umsning Shajagi Road ne ka UJ Road. Haka jingnya kendu beruba Preston ke HANM kala IT dekat Dorcas ban penpau ya ketika jing sneo ketika surok kali bat kabala sateng bun pauteli ki snem klem don kanu jing simkhiana ki bor sarkar ban snapen phaya ketika surok kali kabala kta bat wan ra jing Asia ki pauteli ki Shillong haki babun kiliang Saudi Peti Chief Minister idap dengan sim ke baso komen hadin bangilayo ban ya keren ban ya penbek nagalang ke jongi ila ya ka asuran hagaba ila kular Ahmad jungi geseng Yong ba ya kan ke suruk mahoti ladab ban sengson 10 kilometer kata nadu umsning hadu senidan bat ila penpauru hangi kaseng yong ba haune u Disember menta usnem insakot ya ka open tendar bat ngirengai skam ba kanlong
ya ke ka bau deputy CM ula keren bat nageleng kaseng hoi kanom kut ba tang ni kasengi ka bangin kut lo bangin suwan bu tang kata kami merendam Henry ngidang ya buddin ni kene ka kamba kumba deputy CM ila penpau ha kaseng ba nginget ba kata ka 100 kilometer kanwan haune usnem ubanwan bat nyai ka burom so deputy CM ba ula kular khmat ngi kaseng bat ngidange skamru ba kanlong kumta khnang ba upai ba jogadong ba kathany ma hati unio ya kara jingsuk haba ulai uan namar mentala da ki posnam nyo i ba kane ka surok kala sniu shaba palat bat ngi kwa ban penpausai ba kumba deputy CM ila keren chai khmat kaseng ba ngim kwa ba insukran daga ketin hare ngi kwa ba kan urlong ka kam namar ngim kwa shu ban yo i ba kane ka surok ma hati kan kala ka isu politik kata kadai ka bang yo i ba haman badon ke election babun ki kandidat lane ki MLA ki kular si pai ba bakin penyo e ka surok hendrai ka basusi kalong ba haduk mentau pai ba jong gadong ba kathany mau hati syam layo e ka surok tengangai skam ba kene ka kenti nagaleng kaseng ngila ya chakmat bat ngila buddin ni kene ka surok haduk ba ngilayo e ka jubab lau deputy CM wong ba uneu di sembar bulan mentan khot no ya ka tendar tegade-gade ka mesit ka ba ngisukumen nagaleng kaseng nya ga burom syai deputy CM bat ngingai skam ba kai ka ba ila keren ngingai bakan long bat nagaleng kaseng nginang buddin nang syakmat haga bai dei bat kane ka surok kublai syabang Ka Royal Combine kalara ya ka nam ladu ya ka tennis ball cricket tournament bala pelong da ka SS Maulai Mauro menta ka singi Hamadan Mauro ha Shillong. Ka Royal Combine kala penrem ya ka United Cricket Club da arpu praran ha ka final. Habawan be ka thong ka United Cricket Club kala laban kursis pa arpu praran but could no ha ka khat ar over da ka ba ka Royal Committee kala job da ka arpu praran. Ka Royal Combine kala ra ya ka nam ladu batla yo ra arpu hajar tengka ringkat ka trophy bat ka bawan baar ka United Cricket Club kala yo ya ka shipo hajar tengka ringkat ka trophy udukhat ka yeng dor bar thau an ka Meghalaya uba PT sauk me ulalong ko mukongsan bola samru hitu ki trophy shaki nong job champion jong dengan tournament mata United Cricket Club ka balong ka runners up ka seng samla mulai moro present rangkat berporo ki members yang seng samla ki batrishtam la ka bata ka jing biang ka snong ka thau hi brokwe ko blesh bo ne seng samla ba haunus dem mata nagaliang jo hi bela pelong ya ka cricket tournament news nem arpo arhuwei blesh bo ne ka jing trishtam boro ki members jong ka seng Orang scam kaneka tournament kala ya be renti naka jing trishtam lang baro ki members jong ka club kublesibo nakaliang jong ba Peter Lamari bron ka bangi ni por mata kumur masno ki dekhot jong state committee jong ka dobas nong mulai muro ba syamu president jong seng samla mulai pelun rengkat bagi members jong seng samla iba pensuk nyuta belum perlok bai jan para juga po belum dekat kam berim jong ka seng samla mulai muro para juga po belong ru jong sekretari jong kasnong mulai muro ilong kami ilong kapa ki samla ki hebrit ki supporters jong pro atli ki team ki nong pekai ki perlok jong nagle jong ka press don ka bangi ne ka por mata ki print bak elektronik paling ilang baro ki beton ne ka por tingi so komen hak ne ka por mata bangin nang yo kalong ya ka ban i ya ka final tournament kabadai nakaliang jong ka Royal Cricket Club bag United Cricket Club kalong physically on the ground nakaliang jong i hagi arli snem arpo was nama arpo huwai ngila siya bunkam hak online anang berkat long mo ban practice online deka mo fiom nan long mo ban practice online kalau bojing ya bener nak kena nakaliang president jong Royal Cricket Club parkum jo nakaliang jong president United Cricket Club tekawai ka ba la katap ha ya ki sports person mata players jongi bila kai la ka jong ka discipline kalong ba msmio cuma practice harkom bobiang ile ima ka ba ka por ba ha was ka tule dengan practice sapan permission mo ki kam tam ki football players
iba don kami kaban praktis agi bentai hang thia po Jens komplek bat kuwe ki bentah po jong kamula jongi bang Shillong ru. Don kamu praktis ki klub don kami ke permission. Patai pediok sko haka jingim jongi ke long na hikwa ban praktis don kam permission. Maka ta down jong ka. Jong COVID-19 bahkan ke pandemic ke protocol ke protocol ke mla show ke long we cannot contact physically contact each other. Ni mla show contact para mengi kadin na daw la po yakini ki protocol ke hapan. Sunspotting ka. Balin sa amin ni kakusnam. But kabuskit na taman series kalong 8,000. Captain isobhawan wan padiang ya kakusnam ringkat ki medals. But karena sa playo ya kabuskit kabolong 10,000. But ka medals ya ka team ka bolong bara ya ka 6 job ha ka ni ka cricket tournament kata kalong ka Royal Combine ba la kerpa di captain in one khmat ban sim ni kusnam
But Kaniru kalong kajing kerpat, baik ni champion team kata along Royal Combine, bakin cendur lang dan ringkat badi Emily Jungi. Madaki di Khubor ngila po siya bakod, tat hadu bangin siyambang kubli sibon.